Kawai ka ying kala kamting kansan menta ka step jong ka siu blay ha ka por ba chipo ba je tami ye ha ka snong arpakon riboy district kadaw ka jing kamting kansan kane ka ying shamla tip tikna kat kum jing thu upai ba la ong ba kala bande na ka jing thut ka boarding electric la ne ka jing kamting na ki banta ba shabar jong kane ka ying ha kane ka jing ja shamla don kino ki jing ja ki ba sosi henry light no ki jing julor jong ka ying ha ki banta ba shalor ha ka ba ki tin sop ying ki tiar gitar bat kiwe kila ingkong lut khat la pelong ro iki try jong kane ka ying ka ba kila aiwai seki wei pat bandu nong ka ba kraw na ka jing kamting kansan kane ka ying la ro bantem ya kane ka jing kamting da ka jing irap ki pai ba nong song snang bat hadin ka jing poino ki pulit ka fire and emergency service na nong pa hotel ko kon gayo la sarma ne kya